Ka khubor ke bala penki ya ke partai football. Ka kerteng jo Lionel Messi sa sisen kalami lingba kisia thu kilat pathai khubor. Baka klub Al Ittihad na Saudi Arabia kadang kuat banyo yo kapten jong ke Argentina. Katkum kecil thu jong kita long khubor. U presiden jong ke Al Ittihad u Anwar Al Haili. Ulapan pau baka jengkang jong ke klub kadang pli baik na kabantau Lionel Messi. Om tang kata nila ongro baladau Messi un kuat banwan sya Saudi Arabia. Ka klub kan ailat di uban raihi yaki kendon jong ke kontrak. Kane ka kan thop ya ka tulom ka jingai sa ka to kene snam bat ki wei ki mentoy kane ka pen i ba ka Al Ittihad kala boy Messi ha ka kerdan ka bakar pangtam ladangi pai sya ka history kane kam dei satya ka sen ka baningkong ba ka Saudi Arabia kan persang ban yo Lionel Messi haus snam ba ulami na Paris Saint-Germain lai thu bala pen biang ya u da ka jing terwa ka ba hebha ka bala kot sya ki $4 million ndai wat hapdeng kata ka pisah ka babun u Messi ularai ban lai sentar memi ha United States kadau ka babun kisia thu kalong baula bu hakmat ya kacing sosok jong kaying kasam bat kacing im shimen kacing rai jong Messi kalapan i ba om dei tangka pisah ka ba panlong yu panjet ya ka klom ula perkaro ya kacing bha jo kalong yeng jo u bat kacing long jeng man jong kacing im ha Amerika kane kala panlong ya ki babun pan buram shu ya u Henry menta haden katto kene por kacia keren kelas tangbiang ka Al Ittihad kadang ngej ba kacing penyasok jo Messi kadang lak banja ha kalawai kacing penpau jo presiden ka pen isai ba ka klub kampat do jekerman setia ha ka wei pat kaliang u Messi udang lekai bha na ka banta ka entar memi udang long urang lekai u ba kongsan ha ka MLS bar udang rap ya ka klub panjob pun kecil lekai kinong kersan jong entar memiru kem kuat setia baun mino na ka klub ki pajba ha social media kilaya banta halor kane ka khubor don ki baong baladau Messi unlej se Saudi Arabia kan long kacing sok ba krautam ha ka history jong ka Saudi Pro League ki wei pat ki ong baka por kladai ban beteng ha kacing lekai chung ha Amerika namar los tangman kentiu ya kacing lekai football ha United States ka wei ka banta ka ba panlong ya kane ka khubor panlong ka ba itanan kalong baka kerteng jo Messi kadang don ha kacing kwa juki klub ki ba hetam ha ka partai wat hadin bola job ya ka FIFA World Cup Ballon d'Or bonsen ka Champions League ka La Liga pat bun ba ki trofi kane ka pen i ba kacing don chu kadang long ka ba kordor hadu kata-kata Henry don kawe ka banta ka ba kungsan bha bantip hadu menta kampa don kano kacing tho kontrak lane kacing permena pajba ba Lionel Messi unlej sa Al Ittihad kacing keren jung presiden ka pen i tangi kacing kwa pat kacing long kloi jung ka klom Henry ompat don kesaki ba Messi ula menjur namar kata ki pajba ki deban syem ya kane kom kacing kwa juga kolom om kom kacing sok ke baladem ngidang ap ya kino kacing permena ki bathi kana na Lionel Messi bat nak entar mami ne ka Al Ittihad